Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin bagi dekat ke Central Executive Committee juga fast tom kiladap bensyong ke jingalang jongki haka arpu pratrik uyayong haka baydei bat ki kaptu kat ne ki phang dagawe ke jingmot kilarai ban pinjin sur no shwai ke jingi jongki gumba shiti au thek ban ai por ke sarkar bakan pindap ki mat jingdawa jong ke seng habaikran ba kilat pathai ko board general secretary ke fast tom ba Andrew Linkoy ulayathu balada ke sarkar kamla banle kumtei gumbalabu daga seng kekenhun kala berngam ban shimno sedagi wei pat kisin jam kata ban penpena sedagi wei pat kijeki ki bakhamjur bani ke ei ke bagila dable borosh kata nagalyang kekenhun kala ong bagajeki kamdei satya bagi khun persya ginong peniat school ne yaki khna ne ki kime ki pa ne bani khun persya ke sarkar hinrei kum ginoi kai ki badan ke jingkit ke bakhia ki dawa yala ke jong ka hok namar kiru gidan ka hok ban emlem kum em gi bei kinong trei sarkar kate gi jing penjin sor jong ka fast tom ye gi khi gi jong ki kan sedang nadu ka sgi ning kong kata ga artrik ujumang arjar arpuar bat kan kot ka sgi tho ding ha kan rew trik ujumang arjar arpuar te mi wan hane mentana kit khot jong ka CEC ban ai ka jing keren ban pensyai yang ki parano hikai badai ki member jong ka fastom halo ki katu kan ki phang ki ba ka CEC ka ba la shom ya ka meeting ba mendin ka si arpu pratarik ha ka ba katu kan ki resolutions ki ba ngilai rai ha ka ka meeting te menta ka singa don hani ban keren bat ngakwa ban pensyai ning ko ba isar mebon ibari spokesperson jong ka fastom idon ki program ki wiki program ki ba imla ban pek nang kata ka daw nga ko secretary nga haban sim ya kane ka jing kit kli mandrasni bangan keren haka nakaliang jong spokesperson pensyai ya ki para dekhot ki para nong hikai baro jong ka fastom bangi idon ban persngau syaki ba menin ka sngi ngilayo pediang ya ka city resign jong u presiden uba Kenneth Shadab ha kaba ula ai syak office ya ka city resign jungu ka kaba ula ongru ba un ailat ya kiwi pat ki member ban shemiti ya ka shuki jungu president te ka CEC ka bala shom kerki menin ngila shem ban ngila pedeng ya city resignation jung u president jungi ba Kenneth Shadab bat namar bangidon ha pedeng gajingeki bat ba ngimdon sibun kapor bangin ya elect ki members thamai lene bangin pen thamai kino kitkam te na kata kadaw ngila pen no ya vice president bod simtino ya kasuki jong president but ita i babu dining roy but nado menta kasni kasisi kala pen no ya vice president ba inlong ba simtino ya kasuki jong president but ya ka Shuki jong vice president idang bat hi da uibai rui president namar pengidon angut ki vice president bat dia kata Shuki labat i Sir Kinstar Momin ibade i dekat jong ka Mupsta Nagoro Hills te kabaar ko aban penpau hangne ba halor kajing bodin jongi na ki CEC ya kajing trekam jong sarkar halor kimat jing dawa jongi ngilap kato katne ki jing ki answer ki balong positif na ki office mdei na ki minister mdei na ki office bar halor kane ka sarkar kala panpau haki la pathai kubor ba ka sarkar ka kerpat ingi ban ya trilang bat ka kerpat ingi ba ngin pen jai no ki jungi bat halor kata kapang ngi menen na ka CEC ngila rai ba ngi penjun surno omdei bangi weng yaki inringin penjunsur no menta shitayo thek ngin penjunsur but ngi kerpat ikino hikai ro bakin lek phai no saki school ki nong hikai ba le ki correction evaluation duty jong ki ro bakin lek phai no saki center jong embos hati center bofer but kiwe ro ki duty dan ki ba ka sarkar ka ai ye kino hikai kum ki exam duties but kiwe but yakine ro ni
naka seng ila rai nak sisi ila rai ba ngin ya shimman chitayo but kaseng ru naka rai jung sisi nila aipor yak sarkar menta chitayo tek bakan pendap ya kijing ya kimat jing dawa jungi but ngiru naka seng ni don ban pensno sak sarkar bangi kloy ban trilang ni kloy ban wan sagami jung jing keren but ni kloy ba ngin pelai por jadi bangin ya keren sutu jenggot but ngi kloy ru ba bangin ya trelang bar sarkar hakinu kidu kibenta lada ke sarkar ka ayangi ya kimat jing dawa jungi ha ka jing tho but kata kadai karai jongka CEC but kabakadu ka CEC kala shembe kane karai ba lada ke sarkar kamla banle AA hapo shitayo berkata kalau nadu mandi nadu lasineng kom ila ai porek sarkar hadu sito ding kabamut hapok kane sita yo dada sarkar kamla banle mangi kidkhot jong fastom ngin sim da ko wepat kasinjam hakaba ka jing yaki ji kan long kamting susu bari ka bangili menta bag ngin sapai hakata kapor ba kasarkaru lese kanla ban sadem ko siulang krup bangi ha kade jing kane ka jing cenjar jungi bar kane ka jing dawa jungi but ya kata ka bangin sa shim ya karai bangin sa lunch hakawai pat ka jing yaki ladak sarkar kam ai jing ladak kam sarkar kam ai response ngin sa yak da kata sinjam but kata kan salong kasinjam ka ba ting ka ba kala ban long ro history lese ya ka state jungi te nakarpat iki para member ki para dukhot namar bangi ngiyo ya ka positive response na ki office na ki minister namar hado menta ki minister ki parkhot ya karena chief minister education minister reng issue yo jingtep kato kane na ki office bangi follow up but halor kata ni issue penjensur bangi karpat iki no hikai sobha ban ya trelang namar ba ni kwa ban sim da kane sinjam ke bamanta bangi ailat ya ke sarkar sitayo bahkan pendat ya ke ba ni dawa bopi ongki namar ba kajing ekun jungi bar ke sarkar ngim de bangi ekun persya ya ki school management ngim de bangi ekun persya ya ki khna ngim de bangi ekun persya ya ki mi pa ngi ekun persya ya ke sarkar de bangi ekun ni dawa ya ka hok kum kino hikai bangiru ngidon ka hok ban imblang kum kiwei kinong tre sarkar mangiru ngidon ni ka bentak hajing sya ngiru ngidon ka bentak bak khia bah hakaba teng ka bom bangila penlejimut palatang ha kajing hikai kiwei ki jing yo jing mentoy ngidu no kadi sing ai poso bi sarkar sitio kasang lalu tane lalu takasina kajing ai por jing ke sarkar bahkan pendak ek badeban pendak bahkan ai ngi kata kajing tho kadai nadu lasngi nengkom hadu kasitho de te kata kadai kajing ai por jing na kasen ngi wang sipor da kabangi ai tang sitayo re ha kajing sisa kajing penjensur jing kalomba ya kitu kilai teligi resolutions ba ngi haban ngin lek paino siki school ki badai bar lek paper but kiwi ki duties ba government ka ai yang kini kai ngin simenta rei mangi kum kino kai har an sul ngidal don kata ka mesin jing iki ngimpat weng hoi kade kata ka bangi follow up ya ka proposal ka bangi la ai man kani te kade tik katu ni kisngi ngile for education department but ngiyo ya ki file number but hadin kata lada ngi kli yaki sai kala poi but maki kimla ban ya thui ngi sai ka poi number maki ru i kumba kabun ba ka benta bagi haban le te maki ru kimtip exactly gadon sai te hakajuru kapor nomor bagi dang up hapo planning department ba ngin ki jawat ki file ba hapo education department te nilai kendur ya DPO walang but mai ila aya ka positive response ba ichim kia but ila ong bamanta kasi in move no e ka file te halor kata ni sib karai ba kal ade ka positive response but ngin nang ni sakmat ngindang yai follow up susu ya ki file but ya kan jing ai response jong ki officer but
ngakermen bahkan kan long kapasiso. Kemudian I baru sekatu education minister ulam ba kasorkar dal kanum la ban upgrade yang isya deficit system deficit pattern te ngiyo aro response kaju ba ya menta ka sorkar ka ay yang tak enhancement but ni pedang ya kata ka rai cuk sorkar la ka ay tak enhancement hadu menta nata kadang yang bang ni penjunsur menta tang stayo lamar bangi ong ba ka sorkar ni ay la ka sorkar bahkan sim ya ka rai sitayo but hapo kan sitayo la ka sorkar kamla ban ay ni tak jing tho ngin wan biang da ka wei ka movement ka jing ya ki jungi ka ba kham jur su bane kane ka ba ngilaya ni penjinsur kane ka wei kalong artli ngidap lagi jing sokhia kum kino hikai ngidap lagi sosi da jing sokhia ba ki khna school ki bon ki som hayen ki don ruk besya surok ki don bali school khem yo jing hikai tengi kum kino hikai ngi ba don ki jing kli ngimla ban su pe khna ba ki do no ya ka jing hikai ba ki de ban yo na kata kadau ngisim me kana karai ba ngimla ban su I khana ngisim me kata karai bagi day ban late sa school lakumno kumno bangi hape bangi don kata ka jigit kli bangi hape khana aro kata ka de ko we bar ka baar kalong kata ba namar ba sorkar kala ai ngi ba kumba education minister ula krem ba ka jingkhang ka pli tengiru ngi kermen ba gini kisngi kata jingkhang jungu kan pli na kata kadau ngi penjunsur tang menta sitayo hagani ka jingi shimenta jong baro ki school haga state hi baro goi iso ban ai ka jing khublei ka bakerpang haga bangi layo ye ban pinkut menta ka sngi hagani ka jingi khi ka jongi agerpang na kamta jong ki nohikai ki blolong ki volunteer ki bla shimkhia ye ban pen ulong ye gane ka jingi khi ka jongi bat kan long ka khubor ha ka sorkar ba ka jingi khi ka jongi ka long ka bijok ni ai khublei ger pang ya ki bor pan ya jong ki school ba pher ha ka jalahi barok ko wei na ka manta ka jingi snok ti bat ka jingi krishan ka jongki bakim shimla benut ban khanglat yangi bangini bani sno bagani ke jingi khi ke jingi hakani ke tiyo ti khublei shibun na kaliang jongki management bakil ailat ikino hikai ban ne chimenta klem de ken ya ke jing du no ke ba katoganisni na kamata ke kam ke jongki nyai khublei ke pangru na kamanta jong ki kimi ki pa kibala ya trelang bat ni kum ka federation daga jing trelang ka jong phi ki kimi ki pa ki bi jong ki khon ki jong ni kalong chi sha ka jing ker khu na kamanta jong ni nge bat ngidang ker pa chu shu bana kaliang jong ki kimi ki pa bat ka management balada ka sorkar kampat shemla patiawi ya ka jingta wa ka jongi ni bu e ka jingkat khamat jo phin ka jingpat rem ba phin so ba banyasno ti hakano kono gurkom khnang bagani ka jingta wa ka jongi ka sorkar kan sha skor namar ba ka jingetli jong baro na kaliang jong ki pa na kaliang jong ki bor pnia Mbak Fitip nado menin aka arpau kra tarik bat menta ar pandai tarik jong bunai April jong mentau sne marja akuan ni kinong hikai ad hoc baro di bahap po ka lama jong ka pastam di badai na kaneka circle amlarem ni alumlang ya syong hakane ka sit in demonstration ban panpau ya ka jing krang jing angnot jongi hakmat jong ka sorkar ba e jongi hakmat jong ki nong mi khmat ki bangi sania da ka bakermen ba maki kum ki kimi ki pa kum ki nong pej nong khmi ki ba shai ki ba start ki ba sempang
kin yo ya ka jing jongi bat kin yarap yangi hak biya dei bat kani ka jing ngaku aban ong kumne ngan ai katukat ne kini ki course of action ke ba ki program pengilayat terter nadu ki snem ki baladep halor jong kani ka ju ka phang ka beningkong kalong ba haka arpu pratarik u agos ar hajar khat khandai nila pelong ka jing ya kendu ka ba he ha hapo Madan Malki hakaba u Chief Minister Konrad Sangma uladon rekat batni nila ya khot langru ya u Union Minister u Ramdas Athawale hakata ka singi bad hakaba kut jong kata ka jing ya kendu lang jongi ka ba he ha Malki Madan Malki une u Chief Minister ula ai yangi ka assurance ka ba un sayarap yangi bat un sa khot yangi hau benai November bat un khot ban yarap bangin ya keren ke kepala ban le na ka banta na ka liang ka jong hadin kene ka arja khat indai laisnem kala sui telun ka por ngiyai ap si yai ap ya kata ka November jong tau snem ka bau ong arja khat khandai la poi hadu menta arja arpuar ndrei sumdon kanu ka jing khot na ka liang jong Chief Minister ni pan pa ko jing sungsi halor jong kane ka jing pen khen jong Chief Minister ya kane ka jing keren jong ya kane ka jing kular ka jong te house khat nyau tarik pat u January arjar arku arpan kini ki CEC member jungi hasilong kila pelong yaka sit in demonstration but haka khat pra tarik pat u amros marak IAS ulang hot ban yakren halor jong kane ka banta jong ka jing jungi kinong hikai ban haka ta ka kendo kinong mi khmat jongi ibadai na ka CEC jongi ilalaj atat panra ya kane ka memorandum ka ba ong bangi kwa ba yakinong hikai ad hoc and kentiu no sya ka deficit lane sya ka deficit padan bat ngila ai ru ka ko option lada ka sarkar ka ong nyimla ban kentiu sya ka deficit bat ka deficit padan la kumno kidai ban ai yangi ya kata ka bangi ong ka third option hakaba menin rung nila ya keren hang ne kata kalong ba an ai increment ya baro di ad hoc teachers khat pra hajar marway but an ai ya ka increment ka ba 100% man ka snem khnang ba kinong hikai kin suk ban mi surak man hakapor baki dawa banyo baki song hok banyo ya ka increment kinong trai sarkar ki yo 10% sejrong ya ka increment man ka snem ngingi pan ka barit ka batang 100% hakashi snem te ha arbnai hadin jong kata ha ubnai march arku wei tarik nu snem ar ngiladon ka public rally ka bahe biang hapo Madan Malki banyarai kumno banle halor jong kani kapang te ngila pelong ya ka peace rally ya ka arku ar tarik jong march hi ban ngila pelong ya ka sit in demonstration hapo hakmat beranda jong ke emboss office but kini ke sit in demonstration nila pelong hadu si benai tam mereka sarkar kam semla pe ya ki khmat jong ka da ki khmat ke ba isne ban ong ale minyak keren kasu yang ni bangin syong ha sit in demonstration dia kalanang pun sungsi su yang ni dan kata daw nila pelong ka mass agitation kumba ka partai barok ka tip nila pelong ka arpu artarik penai basau haunu snem arpu ar bat ka sarkar kaya ong tang kani ka kenten ka boong ngidang examine la laisnem sausnem menta ka por ka layat ka examine kata ka jing bisyar jong ka sarkar ha ka bayadai ba ka jing jongi kam polsyo ha ka bakut kani kalong ka ka ba snusi nakaliang jongi kinong hikai baka sarkar kan ibeng yangi hadu kat ne ngala don kam slem ha kani ka movement jong ki nong hikai ngala itu pun kinang hikai ngadon ki kontak number na ki jaka ba pher jong ka Meghalaya na ki Garos na ki Khasi Hills West Khasi Hills na ki Jantia West Jantia Hills but lada nga share hane ka video kan jurong palat ngan ay ki katukan ne kanuksa don uway unong hikai ubaday na Garo Hills uong nga lamba ka phone uong sir nga sungsi ha uway na phone jong nga ubarid uyo pang kajing pang kaday hauhat but he don't come banle ya ka heart surgery but uong nga up ya ka enhancement
lano ka sarkar kan ai ya kata ka tulap lano kan penkiu bangan yo man sumar ya uniu khon jonga ubadon ya kan ka heart problem but wapli la life nem mentau yai up but ukhon jong unang long serious ha ka jing pang ka jong kalong paranong hikay bantip ikini ki story pitip kalong ka bas jauh umat hadu kata-kata sa uwi per unang hikay uang kumne yangan sar menta kaliyur kala jan mentau slap ula hap usisin arsin kayeng kabatia mangisar kabangisa mangi kayeng jongi ka jauh tengok ong balay pim repair uang ni hap hitin arban laiban ni hap le renovation hap hit kidieng kisik sar menta 4 don pisah ngaap lano ka sarkar kan ai enhancement uang tip kan wan shua ka enhancement ne kan wan shua ka liyur ka penjau ya kata kayeng ban penje ya kata kinep pitung ko yeng kalong ka AKA ka ba susi pila dangi tip ya kineki AKA la dangi wan ha ka madan ha ka ground ha badon mangi kinong hikay la da piwan la don mano ubayu ha ka cuti jongi ubah sngoto ya kajing jengi balong kum mangi tang mo uun sngoto hadukat no kajing pangnon hadukat no kajing sitom hadukat no kajing lang amen sem hadukat no kajing do jing kermen banlong kum unong hikay adhok ngakwa abakan ni kasurkan poy siya kinong mi khamat jongi khamtam siya ke MDA government siya ka partai bro ko we siya ka rikasi jang tia bro ko we bakin tip ya kajing jongi simet kalong hadukat no kum kayeng kasem hadukat no kata kajing pi ka sarkar ngitip ki ai daw ba ka sarkar kamdon pisa ka haple renovation building ka haple kane ka haple katay ni manjur ka sarkar la ka don kam pisa kala syong kala thaulat thaulanti kala increase ki tax 10% R% kala yo ya kajing temu jong ka kajing kili ngabu kalong lada mangi kum unong hikay kum kanong hikay niyo itay khat ar hajar itay ar phau hajar menta kada don kam surgery don kam repair yeng don kam ban pule ki kun ki kti jongi ngin sinapi sana ngi tangim la ban increase ya katak ngi tangila kerdo ngi tangila kutlat ban ka kam ro ngimla namar bale yu ka kala long ka passion yengi ngila shani atli bangi kwa ngi kemen ro ban long kum kinong hikay ban syakri ya kari bang jai ban reu kum kinong hikay nga karpat rit batoyas ngosan ailam yang ngi kinong hikay ad hoc iba hap hakane ke jing jar ka ba hadu kan ne lakum no song ba sim ya kan ka third option ka ba ai mangi ka ba ong ba ai yang ke increment khat pra hajar ya baro di kategori nadu LP hadu higher ban ai ru ya kada ka increment ka ba 100% ka ba tang 100% manusne ngiru ngide kinong hikay hoy na lor bang ngide kinong hikay ngilong upa ka yeng don ki balong ka kemi ka yeng don ki balong single parent ki bahap bang kamai marwai hayeng pendap ki kun kiti ngiru ki kun kiti jongi ki pang ni don ki kemi ki batamen hayeng hasem bangin pech ka kamram jongi ni don ki kun ban pa school ni don kajing pa sneo jongi ni don kajing ang note jongi ha kajing im kumalong lem ki wai pat ki para breu te songsan ai lem yangi song tho lem yangi wat chua ban penkut nga ong kum ne kanu ka state hindi tang ka Meghalaya ka badon ya kajing ha ka bayad day bat education ha kajing siu tulok om tang ka Meghalaya kam day ka batamay boro si partai hi ka kaya ya kanini kajing andre kawai ka je pher kalong kumne ba kiwai ki state kiwai ki region ka partai kila man solve ya kanini ka problem kiwat ikilat kilenti ngipat ngikut ha ka basuang baik ngate ngamla ngi te ngimla ka sarkar kamla ngi sange no hangta don kawai kajing ong ka pareng when the going get tough that tough get going te haba kajing ka don ngi khmi lenti ba kinong mi khmat jongi bakin long ki adoption rang kin shim ya kane kum ka challenge ka balong maujun thut ha ka imlang salang kane kajing ya ka badai ban siu ya kinong hikay ya ka banta jong ki ka hok jong ki shim ya kane kum ka challenge solve ya kane menta shwa ba kane ki MDA government kan dissolve no kan one election ka bathamai ka riba ka jai menrio ka Meghalaya baro ko wayot ka constituency jongi kan mau perto si junom yaw tau shenrang uba dap men sem shenrang uba don ka men sem ri uba don ka men sem ka ban bakli ka imlang salang uba tip ya ka jing ki duk ki rangli ki raitoy kane kalong ka jing repat nakaliang jongi kinong hikay at naka amnarem circle kublay sibon